Hiroi try se sin pat ngai ke ble pi baro ha kerteng ka berdem bortam ka jong Jesu ha ka dik video ani thu khana ye pi shapang ko we ke jing thu khana bat ke ni ke jing thu khana ka ye dei ba bat ke jing em ka jongi bat ngi ne bishar hi ya ni ke jing thu khana namar babon hi pi thung kho pha ha ka ni ke jing thu khana ti ka don ko we ka briu kabadon buram bha kata kabriyo ta kabriyo kade ka iet bha yo blai ta kabriyo kade ka badan buram ka badan akor bat kade ka briyo ru ka banang ka start bha te ka pas bha hapo ka jaka pule ka jongka bat kala yo ru ka kam ka babiang bat anda kala yo kam ka babiang te kala yat ho bat ubriyo ubaladon kam hi te hadin kala yo khon kan tang arsnem hi kalau yo khon arngun te hadina tapan te kakme jong uta usn rangpan te ka ong ni kamlong ka badai ya ka persa pakan letre ban shui iki khon tang hakinong tre ka bha ba pha shong no ya ka persa hayeng man pe hi ki khon ki ti ban nam shushania tang hakinong tre te uta ulok ru ula ong ya ka namar ba usngau dei kata ula ong kalong ba balengin ya kamai spa than kata te kabhayangi ba ngantre bitang mga marway te ka tulap ru ngayo ka papiang te phi resign no ka kam ka jong phi te phi pet no ki khon hayeng te karu namar ba ka de ka brio ka badan burom ka badan akor ka pendem rit yala di hakmat jong lok te karu kal ong ka biang kata kat pa phis ngobiang te kala sumar hi te ki khon ki jongka re ha ka we kesngi kat ba udang wan tre uang ni ngasu hitom ta ka met ka jonga ngasu hitom ngam sngo kwa man le ai ru em te uang la sha te ngi le chim da wai no balai ka ja ayu ya nga ba ngasngo that ngam kwa shu ban le chapo office ru la shai ba ta met ngasngu hitom palan te ko ong te ngi le chim da wai te ki le chim da wai da le chim da wai pan la check up la ai da la wan ka tes te u yo e ka jing pang ka ba la shu ban pen khia ban la ya thu ru ba ka jing lut kan long bon ba te ta ulok jong ka on da la le chi yem ula ong ka long pen ki khon ki dangirin saban penhe saban pensan ki saban bu school ki te ka pisa ka badon bu na man ta ki khon ba phin sok ba phin lait ban jinjar on dala let manga na ni ka prathai na marba om don jing kerman shu ya nga bangan em te ka ni ka lok ko ong wat ju ong kumta na ka banta ki khon ublei ula ple hi ka lat ka lenti ya ka lawai ka jongki te henre ka pisa ka bangi don kat bala ngin sumar ba yepi te kila pha sumar kan reu benai ka pisa baro kala lut na ka bala pelang na mar ka de jingpang ka bakham ka bakham jor te ulak khlat no kan onda ulak khlan hangta kelas dang man khuslai ka pisa ru don manoban besa hayeng hasem ye ki khon ki kti te kata ka kiao jong ka kal ong ala le bakla bangala ong ye pha ba phan e noi ka kam ka jaman pe ki khon la dangam khang ye pha man ta ngim dan kam man khuslai ka pisa nak banta ka bam ka bangi don kam man ya bam te ka ong le le ra kiao nan persyang man le thep kam biang te onda kala persyang man le thep kam biang kam yo kam sha ru hadina tapan ka phone ya ka we ka parlok jongka ka ong ngat le kumnu ngadon hapdeng ka jingkut lat manta ngam don ai shu hayeng kumnu ngan penhe pensan ni ki khon wat tang ka bam bangin ya bam ru ngim don shu na man ngila pen lut ka spa ka pho ha ka basumari ulok jonga te kala ong pha ka breu ka banang ka bastan pha biang ka jingpule pha yo ki degree ki ba he te balai pham le tre re te ko ong ala thep shipon ki pos bangan letre henrengam yo te ko ong la phatre
ได้เทรนเฉเฉพาะสวีเดนเตพันยอกตุลบรูกับเบียงเตฮัดเดนตาปัดกลาประคัดตั้งบันเป็นดับเป็นเบียงให้ยิงฮัสเซมีกี่คนเตก็องงั้นเล็ดเตกลาปันจิงหมดนะก็เกี่ยวจงกาเตก็เกี่ยวกลาองฮิเซียนเตงางละคังงาละเละบักลาเตหันเรมันตาเตก็กับพิสงอเดบันเละกตานาบางติบปะพิลองกับประสากับบัสงอโทขับตามกับบัเชตติงบุรมีอุตรายเตหากตะกปอร์กะละองกะตะเกียวกองงันเป็ดบางงายกี่คนกี่ตีวัดจุคุสไลกี่คนกินน้ำสงอยากตะกะจิงกินจ่าและเนี่ยกะจิงสงดูนาบอมดันกมีบอมดันกปาอะไรมังงางันลองกุมกะกมีบัดอุกปาฮีนำตะกี่คนวัดจุคุสไลรูเอ็มเตกุมตาการุกะละเลตรชะตาชะจุงายชะสวีเดนบัดกะละพะบัดกะปิซาบันเป็นเบียงบันเป็นเบ็ดอีกี่คนอันดากี่คนกิลาปอยหากะกรตาขัดพราบัดขัดคันไดสเนมกะละประคันกี่คนจุงายกิลาเดมเนี่ยกะจิงปูเลมันตาเตกับหายังงาบางอันเล็ดเนาะชะเยียงงันเป็นลุดนอกกระปอร์บัดกี่คนกี่จงงานนามารงัสงกันจ่าหารีนองเวมารเวงันเล็ดเนาะชะเยียงบัดกะจิงกมันกะละลุมกี่จานกินเนปาโรบัดกะละเล็ดพายชะเยียงบัดฮาบากะละเล็ดพายกะละองกี่คนพิลายาเหมันตากะจิงปูลีพิลายาเดมสตังบะพินโยเอกกรรมกะจำเตงกว่าบางอันวันสะเนาะชะเยียงบันยาเป็นลุดกระปอร์บัดพีกี่คนกี่จงงาหันเร็วเตาโคนฉันรังอุลองว่าเพ่นชงเลยอายุให้เยียงงารุงาหับมีมันเลยเตรกับปารารุกระดอนหับปอโฮสเทลบัลเลยเพ่นชุบนรถกายกับปอร์ให้เยียงเคเล็ดเบียงเฉตย์ก็ไม่บ้าบางเงินสุกหาดินหับบุญตีกันนี่ก็มีกระดับตะกจิงทางก็ดอนูนบัดกะละองนามาร์บังลาชูอียากีดากิพาวส์นำนามาร์กตากิโคนรู้ยังงากิมอีชูบัดกิมสงอดันกัมชูยังงากักมีบัดกะจิงสงอสีกะละเล็ดพายเบียงเชียสวีเดนอันดากะละเล็ดพายตีกะละวันกับโฟนคอลจงอุตาอุบริวอุบามอนบายกาบัดอุละองว่ากุมโนพิวันพายเบียงหาบพิลากอบยังงาบัดพินวันพายชุได้เลยรูเอ็มเฉพาะสวีเดนเตหันเรบัลเลยพิวันพายเบียงเตกะละองงามสงจุเรบังอันสะชะเตบังลามเลนมันสะชะนี้ตะกะดาวงวันพายเบียงเตหากตะกปอร์กะฟูนี่กะตะกปาร์ลอกจงกาดากะฟูนกะตะกปาร์ลอกจงกาก็องบัลเลยพาชูเอ็มกุมเนมารเวหาบาอุตูเบียเตรลังบัดพาอุดอนจิงหมดยาพาอุเดวบริวรูอุบะพาบัลเลยพันประคัดยาลากะจงกะจิงเอ็มหาบากะกรตากะจงพาพาดังเศร้าพุสันสเนมพันชุเป็นลดกายกับปอร์จงพามารเวกี่คนกิมดันปอร์นักบันตากะจงพากะจิงเอ็มจงพากะลงมารเวกุมเนแต่บัลเลยพามยาทอเนาะบัดอูหาบาอูเอ็ดบายกะหาบาอูเอ็ดบายพากางกะลาชุประคัดบักลาชุสงับบักลาบุเนยกะตะกะโฟนบัดหากตะกะเมียดกำนังยอเทียกะชุมดอร์บะโยอุตาอุบริวอุบะมอนยกาเตฮัดดินตากะลาประคัดก็องละตะกี่คนกิมเดินปอเรงากี่คนกิมอีดยังากะจิงเอ็มจงาหังเนมารเวกุมนูกะละบันลองกับหายงาบังอันเปียงโนยอูเตกุมละชายกะลาโฟนยกี่คนเชเยงกะละองคนงกว่าบางอันองยพีบางอะไรก็เวกจิงไรบาอันเสียทอเนาะบัดอุปาร์ลอกจงาอุบาพีอีโทบาอุบางอะไรเป็นอีโทหากปอร์บพิวันกายเช่นในเฉพาะสวีเดนเตอุคนอุลองคมนมตาพี่องเตก็องงามกว่าบางอันสงับยพีเตหันเรตั้งก็เวระดับพี่กว่าบะเพนวันหากสิ่งยทอจงยีกับพระตริงจงอุนโนเวมเบอร์
te phila ba phin wan shani namar ba hatu kamdan hak mo yanga bangan le kemen hatu kamdan hak mo yanga bangan don ubriu uban perlut kepor bat nga uban iet yanga hatu ka jingem ka jonga kan chupen lut bet kumne ngang lawan tre shani deki post dem na kabantawan penbet penbiang hayeng bat mentang sulong marway kumne don manu ha ka jingem ka jonga ngaru nga don kam uta ubriu wan penshinganya nga ha ka jingya lenti ka jonga kaman la kasngi det tapan kalakot nai ka phun mat kala yam hang ta naman kala perkhat bagi khon jonga kim la ban pdiang ya ka ka bang ong ya ki te kala poi ka ta ka pratari jong November bat kala pdon batit yeng pa kabel bat kala let ban pli tiki khon baro arngot kala kendet bai tiki khon ki wan bat tau khon u ong pitip mai hakapor ka bangawan chini chapo Sweden i tui parlok i jong pi i layat ho yanga bakat no i ye pi hanre ma pi tang na mar ki khon pilakan tat ya ka jing it ka jong i de na mar ka ta ka daw ngam kwa ye pi ba ka jing em pen chu em kum ne marway na mar ka ta ngala le kum bom mon ye pi ha pa pi wan pa she India na mar nga kwa ye pi ba pindon uparlok ubaya jan bat pi ba pin chimbriu biang na mar karta ka jong pi dang biang mangi ki khun ngim la ban pen lut por bat pi sakat no ngi la yo briu ngi hab ban ye bun kam bat kalok bat ki khun pi pin chulong marway te manu bo ong ye pi bom don hok ba pin yo jing kemen ngi kemen na mar bo de ubriu uba bha ti la wan khnang shaneru ban ye le kemen ha ka sngi ya tho ka jong pi om dei bangi isi ye pi ba kata ka kme da ka jing kemen kala yam bat balai kani ka briu ka yo biang ka long yeng sa hi sien pat na mar ba ka ya da ka lenti ka badai ka khamle banyi ki khon ha ba ka le tre sha jingai ru ka pha ba ha ka pisa bat kam jule ka ka ba pen sngo si ki khon ba ka shakri ublai bat ublai rum khang haba ulok ulayap no khot ka ba klim te ka long ka pop ken la da menta don la ulok don la kalok le kwa yo jong ki wei te ka long ka pop te han rai habam don shu te knuan shu shong mar wei sa namar ki don ki jat khun ki bam perkhat ye ki kme ki pa haba ki kme ki pa ki dang biang karta haba ki kwa ban chong kurem ki ya berngem han rai kim tip ba kat nu kis ngu kenja wat hak karta ka ba nyopo prapo snem ru pitip nem kado kalasti henre ka mensim ngani thoi pi kadang samla kadang don bet ketu ka jing temang ka mensim em kam jut men re don hi tu jing kwa bandon parlok bandon hajan te lain no thang ki thu hi ki bam kwa hi te ka yai da ka wei henre kum ki khon ki ti kim judai ban khang mi gi pa ra ki mi gi pa ki ya da kalanti ka badai om da ka ta jing ya lengkar om da ka ta jing ya auria te ki la yo ken ban peniat ho ya ki bat kala long ke jing kmen ka ba kraw ha ka ta ka por ba ka ta ka kiaw ru ha ka ta ka por kam don shu ha per the kala lek no bat kala yo ken ban ya poi pat ba ru ta parlok jong ka u ba ya trelang ba ki ni ki khon ru ki klem khang han ki ba bon ki khang te han re ki me ki ba don ya ka ikhtiar la da pi sngo tho ba pi klem ya ha ka lenti ka ba bakla la da ka jing kmen pi ko ngu ki khon ka ba ha han re la pi ko ngu ye ki khon da ka jing sngo si da ka jing yam da ka jing sngo jin jar ka ta kan pen long pop pen ban ya pi te na mar ka ta la pi sngo dai ka jing le jo pi kam long ka ba bakla te ki khon ki don kam man ko ngu ye pi om dai ma pi ban ko ngu ye ki khon han re la da ha ka ta ka jing ya man jur bat ki khon ada ki khon bat pi pi ka men lang te ka ba han re la da pi shu ya pen pi shu pen ka man ye ki khon ya la de pen sinjar te kam long ka ba dai na mar ba baro ubre udon ka hok ban yo e ka jing kmen te nak men ta ka burong ublai ya ro utrai